Ka District Council kumbalapan kubo da kari tisan syar kari India kum ka nongpet nongri ban nongda ya ka khandau ka siap ha ka leng ki jaka ki et ki hima ki bahap hapo upur sam jongka ka don ya ka jingkit klik ka bakrau ba ban pentikna ba ka khandau ka siap ka nom sentut no syaki ki bamdei menshua ka por ban pat syab la panyeklat ya ka KHADC bat ka JHADC ka United Khasi Jaintia Hill Autonomous District Council UKJHDC House nam khandai spa san pulai klaisna bat pelong ya ka UKJHD Transfer of Land Act khandai san pulai ka long ka an ka bakhang bandi ban IA ban benda ban ya bujli bat ban IY na tribal sha non tribal bat na non tribal sha non tribal klemda ya jingbet na ka district council ka ying ka shari ka bahedo jokari India kata ka Supreme Court agisnam khandai spa handrup khandai spa nyopho kala khain bi an ya kene ka an namar baka kantin transfer of land kamdan hakapara 3 jongka sekchidal bat la shim baka district council kamla banisna an halor ka jingya di ethet ya ka khandau kumta ka sarkar Meghalaya hadin kata kala isna ban penlong an ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act ka khnai spa nyopwe ka jingmut baka jingthmu jongka ka an kalong hitik kum ka UKJHD Transfer of Land Act khat khandai spa san pulai ya ka balawanra daga district council bat ha ka baningkong la pelong ka district council kum ki competent authority Henry Kham hadin la pelong no ya ki deputy commissioner kum ki competent authority hadin jong ka tai karai jong ka Supreme Court ki isi paper jong ka KHDC lingba ki snam bagi posnam kila persang bantau ki ain khandau hande kim syam la saiso satia badai tat house nam arhaja apwe ka isi jong ka KHDC hapo ka jingelam jong ka party United Democratic Party kalashna berpelong ka KHAD Khat Regulation and Administration of Land Act arhaja apwe kalong ka ain ka bayada ya kiriti bat khandau hapo purusam jong ka KHADC ka KHAD Regulation and Administration of Land Act kadai ka codification bat kidon kato ka niki kandon ki pamdadai e kiriti handai la pendrung ha ka ain khanang banyai baik ka rukom pentrekam ya ka ain khandau lengba ka ain la itu bat kubo daga ain ya kiriti penyai khandau ha ki hima ki right bat gisnong da ka ain la itu bat kubo ya ka bor jung ki dorbar trairi kata ki dorbar hima dorbar right dorbar snong bat ki dorbar kur halor ka khandau ka syam kumjuro ya ki dulir bat ki kot khandau ki bala ai de ki dorbar hima dorbar right dorbar snong bat ki dorbar kur layo jing itu bat menta ki la long ki dulir bala itu daga ain lane legal documents kalan record certificate ya ka bala ai de KHDC haringkat ki kot khandau bala ai de ki dorbar trairi ki long ki legal documents ki ba pensisha ka jinglong trai halor ka khandau dadan kamshu ban li register syaka revenue department jong sarkar pat ban sew hangta ya ka stamp ki registration fee ka baram ki bang kila ban airam la dabu benda ya ka khandau tang da ki kot khandau bala yo na ka KHDC bat ki dorbar trairi ha ka ain ka KHDC kalabu kendon ban khanglat ka jing sim kabu da ki dorbar trairi kum ki dorbar hima dorbar right bat ki dorbar snong labu kendon halor kumno bukan ai ki kot bat ki dulir ya ka por ban ai ki kot bat ki dulir bat labu ru ya ka dor ka bajam na ka banta ka bai NOC bat ki bai kot ne bai dulir kalan record fee jong ka KHDC ru kalong ka bajam lawan ra ru ya kalan sailing ka badai ka kendon halor ka jing tit kendau palat put da ki ru shimet ka bapen keu bapen he ka dor ka kendau ka syam lengba ka aing la ya da ki rirat ban lapan kubor ya ki dorbar trairi ban pekngor jinge di thet jaka ki balapan khain ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kandai spa nyopwe